Ka surok na Pynursla sha Dawki ka la kynjah jar ha ka 1 tarik u Nailar 2023 namar ka jingphakhang ka Khasi Student Union KSU South Central East Circle ïa ka leit ka wan ki kali kum shi bynta ban dawa na ka sorkar jylla ban shna bad pynbha noh kloi ïa kane ka surok na Laitlyngkot Pynursla shaduh Dawki. Kane ka jingphakhang kan neh 24 kynta ban pynpait ïa ki shkor ka sorkar jylla ka bym shym la shim khia ban shna ne pynbha ïa kane ka surok kaba la pynsohsat shikatdei eh ïa ka leit ka wan ki paidbah ha katei ka thaiñ. Kane ka surok khamtam ha ki bynta ka rngaiñ ka la wanrah ka jingbym shngaiñ shuh ha ka leit ka wan khamtam ha ki por slap jur. Ha ki bnai ba la dep ka la don ruh ka jingjia kaba twa ki khyndew ha ki bynta ka rngaiñ ha kaba la rong lang ïa kawei ka kali bad shim ïa ka jingim jong arngut ki briew. Kane ka surok ka don hapdeng ka jingpyntrei ïa ka da ka NHIDCL bad kaba dang sahteng ban pyndep. Ym tang katta, ha kine ki sngi ba slap jur ka la don na ka por sha ka por ka jingtwa khyndew bad ka jingtwa maw namar ka jingsynjor bad ka jingtih maw ha kitei ki jaka. Ïa ka jingphakhang ïa kane ka leit ka wan lyngba ka surok NH44 la kyrshan na ka Khasi Jaintia Truck Driver and Owner Union, Association of All India Tourist Permit of Pynursla, Pynursla Sumo Taxi, Maxi Owner Association, HNYF, FKJGP bad Pynursla Taxi Association. Shim ïa ka kabu sha ka lawei kaba koit ba khiah da kaba phi wan ban phah peit bad shah sumar ha ka The Shillong Heart Clinic kaba don ha Nongrim Hills, Shillong. Phi lah ban shu phone ne phah message ban buh por ïakynduh bad u Doktor Synrang Batngen Wardri, u doktor ba la pyntbit ha kaban sumar jingpang klongsnam. Ka klinik ka plie man ka sngi lait noh ha ka sngi U Blei, naduh ka 11 baje mynstep haduh 6 baje janmiet.